Ngadap tak jing kemen saya sian nega por ke bang ayo bani kren bat pi ha nega klip mat ke menta naga ktien ke jong blai sha skor ke ktien ke jong blai da fi kwa ban yo diang jingker khu nget bang nega ktien ke dai nam ta jong fi ha nega sngi ke menta don ap deng jong fi ngasngo pi khu slai pi do men sim don ap deng jong pi no liao ka khmat ke jong fi thang ke men sim don ap deng jong fi ke nega por pi pang fi tom pi la kut lat fi la kut lentiพี่เป็นคนจริงกับแห่กับคราวดูกตาพิมอีดอนลาดดอนลันตีชัวยากับพี่พินลัดนังตาดอนเป็นจงฟีกันกับปอร์กับมันตางัสโง่พี่ดอนกับมันซีมกับบักยาพี่ขณะมีอธิยาพระบรมชิมิตพี่คุสไลพี่เจ้ามัดพี่ยามพี่พอสเนียวจริงพอสเนียวกี่บัมสงบตันนัดว่าพี่ดอนชิบุนกี่จริงประคัดฮอยหักมัดจงอีล็อกจงพี่อีกบาพี่เลกเมนพี่เลสงบฮาrehapo jong pi kadon ka jingele ya ka ba phimla ru ban ya thu hailok jong fi ne ki bahiyeng ki ba sem jong pi kit ala di ka ne ka jingket ka ba khia dan na preng jong fi ka ne ka por fi kit i ka ram ka sha ya ka ba fi smule ran man ya thu ha ki bahiyeng ki ba sem fi kit halamar wei ka ne ka jingket dan na preng jong fi ka ne ka por pi smok khuslai do kata namar Pone ukun uba pi udi yang nega jing di drugs. Dawa pi sama laga singina pi lada pim air umlong ubar ngam bersit ya pi. Usho penpat gitar ule bahaya ule hangame ukumba utuk soj bahapo jong u kebur lada pi pim ai ya kata ke jing don kam ke jong u ne kata ka pisa ka pilan. Utu na yeng na sem ki jan ki jong pi la pi pet ya ka duli la lut Ketiar ketar kepada hayeng dan syuk. Bat kapen kuslai ya pi, bat kapen sengosi ya pi ado kata-kata. Bat pi sengau wat kata ka mensim sengosi ke larung ha pi. Bat pi sengau kumba baman ru larung ha po ka jing em ke jong pi. Pi dan ya kene ke jing e ka ba kraw. Ya ka ba pi dan menta. Pi mla ban ya thu anono. Bat pi sengau ru bagi breu ke mla hiru ban ya rap. Ya pi ne ban ya rap ya tau kon jong pi ubadan. Hagane ka apot kabakum kan ni. Ngasngo kan ni kapor ba utrai ukren. Padana preng jong piru ki bapang ki bisitam. Ki doktor ki laong ba pin sayap no. Ngimla suban sumar ya pi. Ki ong balada pi don pisa sngo bhalet no kita ki hospital ki bakhamba shabar jong ke jalan ni shabar jong kari. Pi ong yo sha ai kan. Pi long ki brio ki baduna ka yo ka kot. Bat pila su khaindo la ka khaindo. Pim kwa jin sha bandu no. Yai tai ba it jong fi Henry pim la le ai pi dan tang ka khmat ban pet ka khti ka bathli bat ka basuda mdan ni ai mla ban le ai pi khuslai e kwa ban ngi fi ka ne ka sngi ka mamanta udan utrai uban le iki kamba ga chi em jong fi kai ka ba fi dan kam ka long tang ban nge ban ga kwa ban ngi fi bagadan ka bor ha ka jinget kani ka subject kani ka sngi ka bang kwa ban kren ka long ka bor ha ka jinget utrai ulakular shibun ki aka om tang ba ukular hanre la fi sung thu ba ublai ubangi shakri ude ublai ba kumno bala da fila anget haw ne ublai la fila shania haw ne ublai pini i ba ya kamba ha ka jim ka jong pi long kat ba long ja kat ba ja compare ka ba kumno kata ka jing e ka ba pidon compare kumno kata ka jingkit ka ba pi kit hagane ka clip mat renga kwa ba nong ifi pi shakri u blay bo kraw pala kadon ka bor haga jing e kwa ban ong ifi ka ka ski nget balada pi nget kadon ka bor haga jing e dei ta ka tin ka jong blay ka kren lada pi puli na ar koren san nyau ka ong bangi om da kata ka jing yu i henry da ka jing e hoi hawa pi pet lagi kemat ke jong fi i kan ne ki jing sudah baro saudong ki ker ya pi pet fi i bit tang ki jing le i bit tang ke jing duna i bit tang kata ki jing ka ba wan ban tur persya ya pi ka persyang ban kiar ka wan be ya pi nadien kat seba pi like ni ke jing ha ba pet da ka kemat ke jong fi pet yu lok na pet yi kon na po ka yeng ka sam pet yaki bhaying ba sem pipet ha ka office jong fi na ka ha ka jing puli ke jong pi pipet fi i bit tang ki jing ka ba pi yakndo ka babel ka ong kata wanom ya da ka jing yu i henry ya da ka jing
Yat da ka jinget. Ka kata ka jingat jong ka jinget. Ka jingat jong ka jinget ka long ba piyat bet. Klem da tip. Pi bet ba ka long thli. Han refi yat da ka jinget ha kata ka jing thli. Yat da ka jinget. Nai shong sa ajo on re yat da ka jinget. Ha kata ka jing thli ha kata ka jing ka jong fi. Lalu fi put a step of faith. Dan if shim ya kata sen jam jo ka jinget. Fin I bo blem le shibun ki kamba. Kan ka jing shakri jo ka potnet ka dei. Ka ministry of faith. Lan ka jing shakri jo ka jinget. Ya ka ba ngi yat be da ka jinget na ka sngi shaka sngi. Ba ngai I ya ka kti ka jong blai. Kom no bo blai u kra hado kata kata. Ba le I ki kamba. U le si sha ya kata ki kam ki ba krau ki ba phla. Ya ka ba haba u ule. Ya ka ba u utrai. Si sha ngi kom ki bre ngi shu ang lengo bat ngi shu dap tan da ka jing phla sada. Tada henta ka abang fi ka ni ka sngi ka ta fi dan ka jing kerdo ka jim fi shani au blai. Fi dan ka jing pang shani au blai. Fi dan ka jing jile shani au blai. Ya da ka jinget. Ba ya da jinget ka mot fi kam la ka kam be da ka jinget. Ba fi tip na fi kam da ka jinget u blai bu ka kti ka jong u hang ta. Ya ka fi ban yu kan. Ha ka kti ka jong blai. Fi kam sa senjam u blai bu ka kti ka jong u fi kam bi ha ka ni ka hau. Lalu fi kam sa shi sen kam u blai bu ka kti ka jong u fi yo kam hang ta. Fi kam sa ka wi ka kijat u blai bu ka kti ka jong u fi yo ban yu hang ta. Man nga nget la da fi yat da ni ka sendam jong ka jinget. Fin I ka kamba ka jong blai man la ka sngi. Wat num yat da ka jing yo I. Na ba fi yat da ka jing I fin sngo trim. Ba fin sngo shep tieng hado kata-kata. U Petros mulai yat da ka jinget. Ba haba ulayat da ka jinget ula ban yat ru wat ha ka Ya ka ba dan uno bre u bala ban yat halor ka Ban yat bet. Mending ngam keren ni ka magic ha ka por. Re u yat be kum to klem jing pen kre. U yat la ka yat ba u yat da ka jinget. Ba haba u yat da ka jinget wat ha ka ta ka ka ba u yat. Kata ka duriau kamla ban tan yu. Kamla ban pen ngam yu. Ba haba u yat. U yat da ka jinget. Baru la ban yat ken kum ta ha ka Re haba u kendit ban riu haba u kendit ban ken mau ba pleng. Bu sedang menyat no da ka jabi ka jong u sedang menyat no da ka ji I ka jong u. Da heng ta ken bu sedang ban ngam. Ka kwa ba nong fi ka ni ka sngim ta dan pleng jong fi sngo ka kla poi harandang mar piat da ka jing yo I. Sedang menyat no da ka jinget. Sedang ban kren da ka jinget. Kren ni ki jing ka fidan ngong ha kerteng ka jong Jisu phade ban kan ria. Ha kerteng ka jong Jisu phade ban do ban dam. Ha kerteng ka jong Jisu nga kren ka jing lai luot. Kren ya ka jing kerkhu ha ka jing em la jong. Ong try nga tip ba men kerkhu nga men penlong nga ka khli om ka tedong an penlong nga bahalor om bahapo. Kren ya la diru kren ki kon try ki kon ki jam nga nget me pen em you kon. Nga nget try me pen em you tunga nga nget try me pen em ni ki bahayeng basam yo kumene kpane ya no kren da ka jinget. Ya da ka jinget wa dum ya da ka jing yo I. Pagka Bible ka ong ya kata. Klem ka jinget pimla ban pasngo bahay ublay. Klem ka jinget pimla ban pasngo bahay ublay. Tadeng ta ka jinget ka day ka kata ken ka jing sngo scam ya kata ka bangi kermen. Ka jing pentikna ya kata ka bangi empat yo I. Nakwa ban ong fingi de man sngo tikna ya kata ka bangi empat yo I. Ka jinget ka day kata ka jing kermen. Ngi kermen bangi nget bakan long bet kumbau blay ulong. Kumbau blay ula, kumbau blay kular kadai katakan. Ya ka bangi hak ban nget. Ka jing kermen, maka jing sngo scam ya kata ka bangi empat yo I. Badeng ta kwa banong ifi. Ya ka ka bau blay ula da bitu lupa. Nget ya kata. Namari ya kata ka bau pi ha bau blay ula kular nget ya kata. Wat ju nget ya ka pi da ka khamat bagin chadok. Ndai to pet da ka khamat jo ka jing nget kan. Nga sngo ni ka por nga kwa banong ifi. Fi dan ka jing ka jing ele ka jing em jo fi nget. Marka dan ka bor ha ka jinget. Baka babal ka ong la da ki dan ki lomba ka jing em ka jong pi. La pi hukum da ka jinget. Klem ka jing artatien. Panong lomba kan ria long belarat no batu ngam no ha ka duriau. Fitip na mbau tau lomba un ngam si syah ha ka duriau. Pinomi isu ita ki lomba kita ki jing ki barat ba ha ka jing em ka jong pi. Pin yo I bau belai open ngam ya kita ki jing kom ba ulum u ngam ha ka duriau. Ba fi mi isu ngenget utrau pen ngam ya kita kijing ke jong fi ha ka duriau. Bar nganget bala da fila nget ya utrai. Kan ka bor. Kan ka bor fin iya ka kamba. Ka jinget kan ka bor ka ka ban angi fi. Da pinget em pin I bet ya ka kamba ka jong blai. Jisu ong kata la da mela ban nget. Ke barok kilong ki bala ha tau banget.
Ki barok ki long ki bala hau tau banget. Hoi ngakren mentah ya kata ka jinget ka banginget ya ka banginyo jing mentoi ha ka baken jadok. Ada ngipang ngi shitom ngi don ke jingduk ke jingkrow ke jing shitom ka bakumno ki jing ke jing le kata ka de baken jadok la dang kren ka baken jadok si shala da fi kren ha ka daga jinget pi ya da ka jinget pini i be ka kamba ka jong blai u Petros hoi ulanget hau Jesus Christ ula penhap ya ka jar ka jong u barok shimiet ula persang bantong i te ki dok kha na ka da duriau honrei ai ru khlemyo ang ka Bible kai ka bu yo ka long tang ka nyut ka nyer dan apreng jong fi ka ni ka por le si fila persang ban le hi da ka bor ka jong fi pila persang ban ksat hi da la de ban persang ban wat ki lat ki lenti nang ne nang tai pila persang i da la de henrei ka ai ka bu pio amanta ka David tang ka jar thli ka badon bat kita kinyut pila yu Petros utong bor shimiet utong yo tang ka nyut sudah men step open court ya ta kinyut henrei habu ai lat bo jisu un kiu ha ta ka ling ka jong u bat habu la ko ngo bat habu la nget hau trai upan hap ita ka jar tang ha ka ka bajendong u jisu ong tu pan hap ki jar ka jong me hang ni bat habu la pan hap ya ka jar na maru la nget hau jisu baru ko ngo ka nye u ka jingker khu kawan sya ka jar ka jong Petros ka jingker khu kawan hi mdei bu Petros liwat jingker khu kumbo wat baru shimiet da ka bor breu ka jong u henry habu don bo unong ker khu habau la nget hau nong kerku habau la ko ngo eu ne nong kerku ka jing kerku kawan hi sya kita ki jar ki jong Petros bara kata ka jing kerku kawan umpat ju iung kata ka jing kerku meno ru bagi kita ki jar kada dap shisha bau di kita ki dok ha bat bau la sedang persyang bantan i makan kat no atau ka jaru umpat ju i meno in his lifetime ha ka jing im ka jong ha kata ka profession ka jong ha kata ka kam ka bau terai umpat jui kum kata ka jingat menoru bat habakila pelio ya kita ke dok ha ha kita ke ling kala jan ngam sta ke ling marlak hiao plat ke dok ha man kwa abang ifi ke ne ke sngi ke mental fi nget au trai un kar khu fi am palat ban ya ke ai ka ba fi pan ne ke ai ka ba fi la ban mudor un le palat ban ya kata kat kum kata ka bor ka batrai ha fi ong ke tien ke jong play ke ka bor jong ke jingat ta fi nget fi niu i palat ban ya ke ai ka pan palat ban ya ke ai ka fila ban mudor ublai un le kum ta ken ya ke jing im ke chong fi ba kwa ban fi pang un pen khia fi shitom un pen jam ya kata ke jing pang ke jing shitom ke jing kordet ke jing crow ba kham tam e nga kwa ban kran ha ke ne ke sngi lada pinget ke don ka bor ha ke jinget ban pen imru ya ka men sim ke chong fi ka babel ka ong kata bu Abraham ulanget bala nyau ka hok ha u la fila anget au Jesus Christ unong pen em mdei tang bu un kar khu ya fi ha ka baken jado henre un kar khu ya fi ru ha ka baken jamen sim la fila anget kwa unong ya fi la fila anget au Jesus fi nget ha u un ai ha fi ken ya kata ka hok ka jong u khnang ba fi long ki breu ki ba hok ba deng ta ka tin ka jong blai ka ong ya kata ba da ka jinget ken la pen ksan yangi ngi pulish teach ke nong rom ga nong ga ba san ke dekat ke baning kong ke tin ke jong blai ke ong kom ne namar kata bala pen kesan yangi da ke jinget ngidan ke jinget sok ba do blai do try jungi u Jesus Christ namar kata bala pen kesan yangi da ke jinget kamut ngidan lupa ha ke jing penrem jo ka pop ke penrem ngi bangi dan ha ke jing penrem ndre ha bangi pediang u Jesus Christ da ke jinget kom tala pen kesan ke yangi aku abang ngi fi la pen kesan yangi da ke jinget kan kum tangi dan ke jinga sok baru belai dau Chris Jisu kan afi kwa ban long hok kam de tang ke jingpang ka baken jado an ke jingpang ka baken jaman sim la fila nget how try la fila nget how ngong fi dan ka bor ka jinget bagan ka bor jong ka jinget ka pen kesan ye fi naga jinglong pop ka pen kesan ye fi kan chaga jinglong hok baka babel ka ong kata pulir rom pra iwei ka ong namar ka tam dan syu kata ka jing penrem hagita ken ki banget hau Jesus Christ na kwaan puli kani ka por na kani ka lenong ba praga kot manang kong stis kinong rom kong namar kata menta don syu ka jing penrem ya kita ken ki ba hau Christ Jisu ki ba myat syu kat kum ka do ndre ki ba yat kat kum umen sim don syu ka jing penrem lapen kesan ya pi namar pinget lapen kesan don syu ka jing penrem ya fi pim dei syu ban yat pat ha ka do na fin yat hau men sim nget kat kum ka ketien ka jong blai kwa banong ifi la fila anget hau trai ka ketien jong blai ka ong biang ya ka ni la puli Ephesus ka nong ba ar ka khot ka ba pra ka ong ni ka ketien ka jong blai
Namar da ka jing ai la pen im ya phi da ka jinget ken kataru na phi hi hinrei ka long ke jing ai ublei ka babel ka ongi kata namar da ka jing ai la pen im ya phi da ka jinget ken kamut la pen im ya phi ru pila de ban yap ngila de ban yap baro hinrei la pen im ya ngi da ka jinget ken nginget hai nginget ken ha u Jesus Christ marka jinget ka pen im yang ni bagai ta ka jing pen im ngi yo ka belu ai do blai da ka bang inget how kon je kan u Jesus Christ ka ba ba namar ka jing ai la pen im ya phi da ka jinget ken ka taru na phi ka long ka jing ai u blai da ka jing le ken ba no ru onum yo ban sngo sarong namar ngi long ki jing thau jong u bala pen long how Christ Jesus ya ka jing le ba ba da ing ta kwa ba long fi la nget how Jesus Christ pio diang ken ya kata ka jingle babha ken bo trai ula pen krek lupa ken ya kata ka jingle babha ka jong u bo kwa ban le bha ya fi kalenti ka dei leng ba u Jesus Christ la fi kwa ka jing bha ka jong blai pediang yo trai fi yo ya ka jing penem fi yo ken ya ka jing pen san na kata fi yo ken ya ka buram ka jong blai pin long khot ka bo blai u long khot ba pin long ken kita ka bishisha kum ba u blai u long ba shisha kum no pin yo diang ya kata ka dei tang leng ba ka jingat bala film ngai kata ka pensusi yo play ngai putran ka khu ye fi ka ne ka por ka bamanta ngai utran pen khia ye ki jing pang ki jing stom na mar pingai pen khia ye ki jing ki jing le ka ba pi don ki ram ki sha ki jing le ki ba kenja do ki jong fi ki ta ki jing ki ba kenja do ki jong fi ngai utran le ki kamba na mar pingai pat kham tam ha ka ne ka por utran un pen em ye fi utran un pen ksan ye fi un pen non borom ye fi utrai un pelong fi ki bahok namar ba pingai ina dwai ni ka por manta try ngadap da ka jing command ka jing songo ye me patrai namar ka jinget kini ki khon ki jong me hagane ka sngi la pen khia la pelat la pen thamai ba la pen emru ya phi namar ba phi pingai kadon ka bor ha ka jinget try ha ba kini ki khon ki la nget gini ko kon ra try ya kata ka jing try jong ka jing penem ya ka kamba alor ki kamba alor ki kamba na do manta shakmat bang ada dua ngada kar khoi fi we pui baro fi nang ya do kan da ka bor ka jong men sim a khoi ya how men sim but emru do men sim but em da ka tien ka jong blai ngada dua ngada kar khoi fi ka ni ka sngi ka manta dan na pedeng jong fi pat nget re fi la nget ha ka ni ka sngi ai jing suk ka kerteng ka jong fi utrai upen em ye fi kong a jing sup namar fila anget kan baga jinget ke jong fi la pen ksan ye fi kan ke sini la pelat ye fi na ke jing pen rem la pelat ye fi kan na ke jing tem namar fila anget fila yo ye ke jing ai jo ke jing em ana do menta ke sini fila long ke breu ke bahok namar fila anget how Jesus Christ naso don pedeng fi ka teng kan tio ba kan tio ngakwa ban kren ye fi kan ke por fi don ke jing pang don ukenja jing at ha rendang utrai uang namar fila anget uni ujing pang un kan ria un mi no ki jing pang ki jing stom ki bedan ka met je fi fila so ka khapo je fi fila pang fila crow fila ring fin bam ro fin sungu la sho fi fila pang palat ngakwa ban fi ka dawai kam la ban yarap ndre ngakwa ban fi ka ne ka ski namar fila anget ka ne ka jing pang na ka rendang ka jong fi ka kan ria anget nam ta jong fi we ka ne ka po namar fila anget kadang ka bor ka jinget ba fini iya ka kamba ka jong blai ha ka jim ka jong phi hoi ki kamba age ba kan jado ba ka kamba ka ba crown ba crown tam ka de ka jing penem ya ka ba try open em ye fi ka ne ka sngi hallelujah wa nom pediang tangi ki jing kerku ya ka ba blai ai fi ri to pediang ya uni unong kerku kan ya ka ba ha bo kerku pio diang ya ka jing kerku finom kerdo shu na do menta ha ka teng ka don bor Jesus Christ nom pediang ma dwai nga ai ngo amen but amen try nang kerku ye fi utrai unang pensle fi waju arta tien shu na do menta fila anget fila yo si sha ka hok ka jong blai fila anget fila yo ya ka jing penem fila anget fila yo si sha ka nya ta ka jing em ka batmai ba kwa ba fi wanom arta tien shu na do menta sedang ban ya na ka bor na ka jing job shakri utrai na mar la pen em fi ko blai shibon ngin sai shem pa trai na ka buram ju amen